Senam thamai basuk bat bakaman ya pi iwai pa iwai. Ngang iskam ba una usnam. Unlong usnam ka jingkar khu ya pi iwai pa iwai ba phindang bha ka kamai ka ji. Phindang bha ka balakasngi. Phindang ya sya jakhlain. Nang bha ki jingthung ki jingtap. Te sisnon ngak chukwa ban pen kan mau biang ya pi. Ha ka biade bat ki dawai khasi ki ba i doktor saning do. Ila jupan benan nakapor syakapor hapo kani ka channel. Te ngasuk kwa ban penken mau biang ya pi ba ya kadukan hapo sadau kabadai hapo is kasil distrik an sasdang plino nadu ka nyau terik jong Januari kapamut bala sisngi kabadai kasni balang te kumta lakarpat ya pi iwai pa iwai lata pidon kam ban simnawai pila ban leidno nadu kasni balang kabadai ka nyau terik bat lada pidon kino kijing Pila ban phone bat kontak ya i doktor hakini ki nombar ki bangan sabu hapo kani ka screen te tangkini ki khobor khuble sibon ya pi iwai pa iwai khuble sibon